Jongaru kunjuk gaya ngange ba kumu wei somarang ba na banta kene godong katany ngarai na banta ban Christian ya ilasal lakon kuma ibadai kandidat yo kene ke independen ban ngal bersosial benia hagni kupor ba menta ba kumno kum gibriu na banta bat kumno kum kipai ba na banta ban jitya ginong ni kemat ibadai hok siapa ginong tak gibriu ke bala fit bat kolong gibriu ke bala biang dengan peta kini por ke banta ba semua yang mentaba ni kunia kani ngepeba ini profesor lakon kemaru dei buai ibriu bal bit bila biang bai dei ibriu bala long ban kha hangte apo parlimen bat kantamru yang ru na ka independen kemiang na kano ke parti de ngepet kai ha kani por bamta bai kini juai ke parti diimtang ban kan to briu ban dia ben briu bat teng ru ikran wa dia ke kidikot na tin kijong blairu hendrai ki sarong pa dia lede bat ikan tho pa dia kiwei de dena kita kadau na kalian kejonga di tenak ya ini isar lakon kuma marba ikren ru imju kren bat ken tho ya kano ke parti bat imju ken tho ya uno kandidat de dena kita kadau na kalian jonga rai rang ba ban Christian ya isar lakon kuma bai dairu wei ikandidat menta wenyeng na kan wenyeng kumu kutong simet bat ho kisha na kalian kejongi hagni kipor bat kantam kejala kejongi beri kuit kejongi kadana pedeng kejinge na kebenta bangi kum kipai ba ngi krem pensiong nongrim ya lejong ba kumno bangin jit ya kita kinomi kemat kamtam be ban pha hangte ya po parlimen na benta ban pek ya ke kejinge jongi kumki baik pak hapo jong kejala kejongi ban pek ya ke kamtam na benta ibaduk ibasuk na benta irangli kijuki ban yata na benta ini de hendrai ngapai kamtam isala kon kuma idairu ibriu bami na kolonging kebaduk dengan syuai nuksa ubriu bami na kolonging kebaduk lada kipai pak ki jenjar lada kilit ut ki islam bagi jenjar utau bami na kaying kebaduk utip pad uslau tu ya ke kejing jenjar namar uslau tu maraying ajong ru kede kaying baduk pad wal debi omat hendrai ki kandidat si bami na kaying ki baru spa dalam ngi kum ki pai ba ki baduk nilai ut ngi jenjar kacano kitip namar ba nadu dangrit kabang ang seying kat bagi ang seying namar ki biang nadong sedong ti lada ngi kum ki pai ba ni so tu ngin yet ya kinong mi kemat ngin yet da ki breu ki ba mi na kaying baduk ki kam tu ya ke ki jing jenjar jong pai ba kam ta ma kan ki sni ki por ki ba menta ngi kum ki pai ba ngi kum ki bala kinong bala ki ba syu ya bala baik na benta ban bala men sni ban demit mentangi perkat kumna kidon yang tak kinong mi kemat jongi banyak kremlem na benta ke jinge jongi kam tam na benta ba tang yu khomro ngi perkat menta kala poy ki arajar si poket de perkat pi ke bala sni jongi kenang mi ki sni kenang mi ki por kenang hiardor nomor bangi ngi ki paiba ngi kinong bala dan perkat tang ke bala sniru mun teng nimyoshu de perkat pi ki paiba dan nimyo ya kinong mi kemat ibanya sajam na benta ke jongi ibaduk ki basuk tolong ke jenjar ini bun ki parti hak ni ki sni ki por ki bamta kuma ka ni ki por iwan ong nyiyang ya jong kanong rim nyiyang la jong idon la jong kanong rim hendrai delek dep election la kum ki paiba ki aya ke bor hendrai hadin pat ka kelapan bang cha ke jing tim hangi ki paiba marwan teng wari ki manifesto ni ki kolong kinyo bro teng ki tanya wat ki sama ki paiba bagi kita kinong rim ke ba maki ki tunggu ban le hendrai ki ai paiba ki samba kinong rim jongi la menta bani kunya kan election MP ngin le alam ta ban ba ban rai ki skur ki kolai ki surok ki lenti ki sengki menta ban tentu ibun ba ta ban pe ki baduk ki basuk hendrai dalam election
iklat lut penban te denak ta kadau gong tek tek hangi ki pai ba mun tek tek kalong ke ba min cutim kinong ikmat ngi mar yangi long ki sekilam ler ta benta langi kung ki pai ba ni ai ya kebor menjit ya kinong ikmat ada ki dal don apa jong kebor te tek te nakaliang ki jonga ngam keren sipun te hagan kebor pamta te ngan khotno direct ya isar Profesor lakon kema badai kandidat bani kunia kene election ba in ai ke jingkiran ha kene ke for bamta tinga kerpat inchim Kubesibon chairman papanya yang kene ka jingelang ipa dauras idairu iparlok bayi benar kene ka snong jongi benar ni ka snong makorwat ningkong ngai ngoyo blay bola la ban pani pan poi yang ni hang ni dakaba mdan ke jing thot ngimi nala jogi yeng ni poi hakan ka snom jong pi mdan ke ka de tang jaka panya jong utrai na jorong ublei jongi hoi pai ba ka priang so bhai pi hakan ka jingelang pai ba hane ki parlak ba wan lang ki parlak hang ne na po ka snom makrwat ngawan hang ne kumukurta ngau profesor lakon kema ukurtang simet namata ka MP election ngarang ngawan hang ni hasno ben sawa ben yosgo ke nga don ban keren kumu kertong namar cipai ba jong kene ki nyotli ki district ki don kaman suthu bahwa phi lej ban thap ko namatau MP jong phi de ban ti wei tau kertong jong phi udei wei ule ke kam ngai kublei parlok jong ai ba bisa wilapen ithoi ga ngare professor jong ka school ba dehu ngala de hikai arpo arsnem ngadang don sa arpo snem ngahat batai man ki video mangala bo how YouTube channel jonga @lakon kema video kata nga ban ma namat ki snong snong jong kini ki nyotli ki district kim dei ban soto bakala ba professor kema wa her hamadan namar u wat kam wat jam harai ngana biang ka kam apa nihu nga her hamadan daga jings go ko ba khya bha namar kumu nohi kai nihu kumu professor jong ka school ba nihu ngala yu i kadno ka jing ka ban yangi kum ke snong ki thau jongi khamtam ki tha nong gedong ni yu i ke ka jing nde ta hne po jala jongi harai kelleng saudong ni pai khamtam chapa jong jala jongi ngitip kane ka sarkar pa panya da kane ka sarkar mata hapo ka Delhi ngitip ke ka jing tumu harai shopan wan sakata ngakwa ban pusoto ye pai ba ngawan hang ne daka ligi lai sau ligi mat bangawara kawan ningkong banga yeng hang ne ngawan ra ta ka jing tumu kum ki au hak ten pareng ka moto jonga ka jing tumu jonga banginia sanlan salansar bhawa yak kelleng saudong barakhai nginia sanlang nginia kiulang kata mod hawangia biang kinong kendong jongi ru ki ban biang kata ka de jing tumu jonga kata de ka moto jonga ka mission jonga ke kata ka jingi jga jonga nabanta kini ka kini tli ki district ka jala bro koi ka mission bangala bu sansnem sportsnem khasansnem arphosnem nangni shakmat ki thain nong kendong jongi barakhoi ha kini ki tli district kunthopla bat kini ki thain po garo hisru kinya rong ki babit babyang kinya byang nadong shadong namar lasan po arsnem layak sakan nongina ngaboy kata ka jingkeli kacho bangalet san po arsnem ngilai long layong ka state ka bapura hanrai kacho bangi pai ngi yungi ki bon ki jingduna namar de takada banga herane madan ban sawa nadabi je denga kumu MP jopi ke ka kam banga de ban le namar umde bangan suci ba je denga kan susong arab hanrai ka kam MP lane kam no mikmat kam de ka kam ka basuk de ba kwa ya ka basuk kala shong khop ha kamrane hu ka arane ka kam jonga ban hikai ndon kam ban yai kaleng sadong jangini ki nyotli ki district hanai nganwan sakata ka mat ban penur no ya kata ka mission jonga pai ba pidon kam ban soto ngala bo diki matre kam jonga ka vision jonga kiai kita ki mat ganjar khat lai tli ngan persiang namar bon sen habang ayat ke jingkran kalayat argenta ta mangamyo pendam namar lesei kumuna hikai khambon keten kindiat namar mjula besange shoban dabe ka sikenta steng lane argenta hanai ngan persiang ha gane ga yo gamokorwat ngan persiang man jer borak khat lai tli kita ki mat Bangladesh baning ko ge Bangladesh haga jingtre kam jonga kade ka pule puthi kum nongin kente ka pule puthi haga jala jongi kham tam kini ki nyotri ki district ngidon kam haban sutu namar
Abang iya keren yang pule putih. Ini keren bahaya kini ki school sarkar. Namar kini ki school jong ki regiment ऐसे किला ब्यांगे कि स्कूल सरकार ने की स्कूल बल्ले की बलुई कि बदन के जिंग दुना के जिंग यो जिंग कट कि ले हकिनी की स्कूल हबंग ले हकिनी स्कूल की फाई किनी की प्राइमरी स्कूल ने की मिडिल स्कूल तमर किनी की स्कूल सरकार किमने शु बनलम तंग की स्कूल बाई जिंग हिकाया का सब्जेक्ट साइंस मैथ्स सोशल स्टडीज हिंदी इंग्लिश खासी तर हने देवन लॉन्ग की स्कूल की बा आई का ट्रेनिंग लाइफ हो जाए कि खना की बा क्रॉट हका स्टडी हलन हका जिंग पुले पुथी कि देवन यो का ट्रेनिंग हका जिंग लेkai कि खना बदन का सब बनशात बनते मन रोय देवन यो का जिंग ट्रेनिंग का बिया हक स्कूल जोंगी नमर कि स्कूल सरकार की देगी स्कूल सरकार की बदुना या का फीस कि खना जोंगी कि ला बन ले हकिता की स्कूल बन यो या का जिंग हिकाय का बिया हनरे हकने का जुग मंदा निमला बनोंगिन हिकाय तंग या का सब्जेक्ट निमला बन परलोंग या बरफाय की डॉक्टर बरफाय किमला बनलोंग इंजीनियर बरफाय किमला बनलोंग की साइंटिस्ट हनले नि डन कंपनी थोबा कि खना जोंगी कि खना समला जोंगी कथै बचरang कि डन जै का सत जोंगी बला उले नि डन कंपन pun urang yang kita kasap, ni don kam pun klan yang kita kasap, ni don kam se yang kita kasap, don kam sisa kita ki school tiba ai ka training. Namar lasha lesni lese kila na pule ki deben yo ka kam ka babiang. Kata ka kam ka biang di etang kam sarkar. Hane kano ka kam bakiwat. Kata ka pathan ke. Dan bon ki lat bangalat. Dan hak cing mujonga. Hare lese menta ka lingkot e ka por ngamla batai. Hare hak khmat do gumuno hikai jo ka school pani hu. Ngabo e ka pule puti. Kumnong in kentiu. Kumnong in perkhat thma ya ka neka jing hikai jongi hapo ki school sarkar. Ma ban sipani ka school sarkar ramar. Ya school sarkar bade kini ki khna ki ba. Duna ka jing na yeng ki la sisa ban yo ka jing hikai bapiak. Kamat baar ka bo ban bunur lam ta ka mission jonga lese khasan ar phos nem nang ni sakmat. Kadai ka kwat ka khya. Ngiyoi ki PSC jongi ki CSC jongi mentala ya bon diki phod ligi snap harre hado mentang ngiyoi ki jingduna babon baklat tiak hakkoi pechasar namar ka jing sumar ngimyo ka babian lese operation theater nei bungdon baklat tiak la doi hakam na haki por ba kha khon nei la don ki jing duna haka de khot jong met la ban do jing im ikmel ne ikhon namar lai ganta saw ganta san ganta pi ha ya ban poi ganta ka chaka ba phinyo ka sumar ka babya ni don kaman pen panya ka PSC bat CSC jongi ngabo ya kata kamat hak pado kamat balai bangabu don kam hapun sutu ba kumnong in yo ka kam gajam khamtam hapun yong ya ka kam gajam ningkong ngin pha ki di office jong ka sarkar pedeng khamtam ngira pe ki office ki bon ba apo ki jala jongi de ka nehu ne ke NIT ne ka nigrims ne kino ka ICR ne ta Harai ngiyoi ba bon sena mentala ayat kene ka sarkar ba penyana ka BJP imat bon sen kam juai ladiki nong shong snong menyo kam namal ngalai i kumun hikai nehu ngalai i kan nungo de ki hikai ki ba yo kam hantai bon de ki brewa wana ba don kam pun sutu ngalaji kundu yo vice chancellor jong kan nehu gasa kindu nei ki director jong ni ki institute badon bora ka apa ka jala jongi banong ba kan ka group C bat ka group D jen bara fa di ben yo ba ki na samla nang ka jala jongi khamtam ki trash nom try muluk ki de ban yo ki kam ho ki group A ro ki post ki ba he kum ki no he kai ki ha ba ka group A ha pa school ba nehu hi ki ta ro ni de ban ai la di ki na ki breu jongi namar ki breu jongi ki byange hare ha ka ne ka jing penya jong ne ka sarkar ha pedeng hiu i ba bon se ki wara di ki ba penya di ni ki jing dal jongi kum ka university jongi di ki breu jongi bom kim ju perkhat na ba ki trash nom try muluk hare ki le ba banwa ki dapat penjok kami jam hak madenga boy kene ka lat ba lana piai ladenga kumu MP jopi ngan pensawa ya kene hapo parlimen ba ningkong ya ni ta hapo jela nawar hapo jela ngiui baput kerho le babut hari ni don kambat kerho hapo ka dorbat hau ai parlimen jungi nawar mentai ladanga hukam pen he ka sawa jong pensawa ka sul junga hame apa yo lane hapo mot pran lane hapo polis bajar lane hapo sekretariat don kambat pensawa ka sul junga hapo ka dorbat hau ai kata ne ka parlimen tapi ai la denga ngan pensawa balai ki kena samla jongi diki hajarun ki don mentang ang borabor ngang ya kata video jonga bala don pala de ka san photli bangala bo hau YouTube channel jonga @lakon kema video